Dreaming of becoming doctor? Study MBBS at NMC and WHO recognized universities in Bangladesh, Nepal, Uzbekistan, Kyrgyzstan, and Timor-Leste at a fraction of the cost in India. From admissions and visas to education loans, Good Shepherd handles it all. Visit Good Shepherd Shillong today. Kajing ay por kabashi banai jong kaseng samla hima langren yak basong de jing de hayo bor sora kalakot hakash potring nailar arajar arpun riu bat kane kadai hadien bagila dep khan rateng kabakila lap bagi babon ki basong dukan khamtam ki bar jala kim biang ki kot kisla na kajing kot kane kajing ay por na kalyang kaseng hapo kajing alam uba pensai lang S lingdo president haringkat ki pongot ki noy lam bat ki kot na unit baper kata hakasngi kabakot kajing ay por kala hiar seketika yo ban penlong ya kajing khanra Ndreha kajing poi kaseng samla ketika yo lala ban saki babon na pedang hidukan jonggi bar jala kila khang tala na mar kajing yo jing tep ya kajing wan khanra kaseng samla na pedang ki baple kaseng samla kala yo ban khang no ya kawai kedukan bar jala bambyang ki kot kisla na lor kajing lap ya ki kam binami ha ketika yo habakran chikilat pathai ko bor ba pias lingdo la pen pau kajing ben niaw na mar babon na pedang hidukan kila khang tala da ka bakenno badon ki bre ki bla pen tep lupa ya ki Ulang bakaseng karom song taj henreikan beteng biang ya kanika kam ban kendang I bar jala ki bawan kamai claim ke trading license. Last time you told us that you will apply the trading license and you claim that you are the owners of this shop. And now you transfer this shop to her name. Now she is the owner. Before also she was the owner. No, last time we came Yes, here, last time he told us that he is the owner of this shop. Yes, you came. And now he changed that, he switched that he is not the owner, she The is the paper owner. was last time also was there. See, Purjit Marat, and last time also he told that he is not the owner. He is the caretaker of the shop. He applied the trading license, but we didn't get till now trading license. Where are you from? I am from here only. From here. To kami rin i-complain no ka office in. At i-complain office in. Le niya na mi iong ENOC. ENOC ba na ya pra. Ay sa inyo rin nay. O ay rambok sunong rin nay. Niya mi ibet nay brang kam rambok sunong nay. मतलब रिन्यू में दिया नहीं this slip stand only for 3 months. You have to go apply first the trading license, then you open your shop. Otherwise, you have to close. हिंदी से बोलिए हम Hey, yo, मतलब yo, पहिला दुकान में business itu, पहिला trading license बनाया नया वाला का? नहीं तो itu जो मालिक भेजा itu मतलब No, you. दूसरा बनाएगा ना क्या है itu मालिक को बनने पड़ेगा ना मतलब क्या है Dong, yang mentai orang kat bu wali ji malik pihak kang saya. मैंने बात ऐसा है हाँ क्योंकि जब तक आपका मालिक नहीं आने से हम लोग बंद करके रखते समझा दुकान में खोलने से तो नहीं हुआ हम लोग तो बंद रखते हैं itu मतलब No, itu invalid. तो See, it's written already here. This receipt is invalid for 3 months from the date of issue. Then you got this slip on 26 May 2026. तो ये करेगा बात थोड़ी मालिक के साथ हम तो मालूम नहीं अच्छा No, okay. You आप मालिक के साथ बातचीत करो जब तक तो जो पहले लोग में तो मिल गया था लेकिन वो तो इनवैलिड हो गया वो तो माने हम मालिक को फोन किया हाँ तो हमको बोला तो मतलब रिन्यू में दिया स्लिप तो लाइसेंस तो नहीं दिया जो उस टाइम में जो पहले लोग में हम लोग में इधर आ रहे हैं उस दिन आया था तो उस क्योंकि अभी तक मैंने बनाया रिन्यू में दे दिया और रिन्यू में इटू हमको दिया है मालिक को इटू दिया then you renew, you get the trading license first, then you open the shop. Okay. So now you have to close the shop. पहला रिन्यू करना पड़ेगा उसके बाद Jingwan jong imtasi hang ni po ya bos rahi kalong ka job bat ka basiswa ka sulong no kidon ki benta bangi penpau ke jing sokhie bat ke jing sosi kalong namar ba kidon ki bayo information ya kan ke jing temu ke jingwan ke jongi bata shwa bangin poi ha kan ke jaka hang ni po ya bos ra ki babun na kini ki non tribals kila dap khang lupai ki dukan ki jongki
Tengila yok ban khang katu kat ni teligi dukan kum tu. Kemba pila witness la pila saki dala dia mentas ni ba hadin bangila pej ya ka trading license haba kim don tengila ngila khang na kaliang ke jongi Henry ka bakam so si isu kalong ba ngilap kidon kini ki dukan jongki mender la ni jongki barjela ha ka ba kinong trei ru maki ki malik kinong penyat ya dukan ru dei maki tang ba la sushim kabu da ka kerteng jong kita ki tribals ka bamut la bandai khasi la bandai garo bat babuni ki balik binimi ni ki dei ki garo ka kerteng jong ka kenthai garo kat ba upeniat uniu ubar jela lani uwe ujat benreu u non tribals na kaliang jongi ngisau ban kentu khamtam yakini ki perlok jongi na po Garo Hills haba ki wan ban song ban sa sani kimdai ban shim kabu ya ka hima ka jongi lani ka jat benreu ka jongi ba phin wan penjaklia lani phin wan ra barjela lani phi wan ra non tribals sani ba da ka kerteng ka jong phi ba phin le ya kani ka benemi kani ka benemi bat ngin sa dang buddin susu nang ni sakmat ba kadon ka benemi transaction act ka ba ngin sapek habaya dai bat kani ka benemi ngiru ngindang yet kilat kilenti ba ngin iradikit nang ni napok ka hima nang ni napok ka dong ka than ka jongi kini kidukan ki bakhang menta ka sngi hapo iyo bos ora ki ba hadin ba kila yo jengtip ba nakaliang jongi ngin sawan ban hier ban yu kejat hang ni ban khang kerja pi dukan ya kitu ki bomdon trading license ngisau ban phak gani kerwo sya baru ki try dukan ba kidai ban apply no ya ka trading license namar ba ka anyu ka dep krensai ba baru ki non tribals ki ba wan ban ron ya ka business lane ka khai ka pateng hang ni kidai ban don ya ka trading license bat lada kim don sasisin ndang ilawan biang hang ni po yo bosora ya ka trading license balada kini kidukan ruman bang iwan kisim kabuda ka bekikang man kapor ngin sakni no kini kidukan na kini kakti jong kini ki barjela bat ki babun ki pradok prasnam jongi ki parakasi ki ba nakisnong ba per hang ne po gajat menru kim don ka kam ka jam ngin sawan yalam no ya ki pradok prasnam hang ne namar ba ki non tribals ki bawan ban ron ya ka business jong ki ne ki ron illegal namar kata ngin penkut ya ka kam illegal da ka bangin sa poi kapor bangin kini no ya ki dukan jongki nakakti jongki bat ngin sa IT sya ki produk prasnam ke jongi ki khun jong ka bri nyau trap ki ba leng a kawat kam wat jam lada kini ki barjela ki wan ban penyat bian ya ki kam khai pateng ke jongki ni kadon kam yangi ki trai jela kadon kam yangi ki trai muluk ki khun kasi khun khara bangin yo ya ka kam ka jam hapok ka ni ka iri la ni hapok ka ni ka jaka kajing temu jongki hi bayar dai bakani kajing khang jongki lupa ke dukan swa bangin poi hang ni ka dai hi baki ting yang ka seng samla namar pi ki ui bek ba nakaliang jongi ka seng samla nakaliang jongi kino yalam jong ka seng samla ngimjuk pendam ya no ngimjuk pendam MLA ngimjuk pendam MD ngimjuk pendam hau MDC ngimjuk pendam haki businessman ngimjuk pendam haki hespa kai ka bangile kalong baik kabadai ngin ong bet kabadai kabomdai hi ngin ong bet kabomdai kabayong tingin ong bet kabayong kabali ngin ong bet kabali ngimla ban compromise ban ong ban namar bagi ni kibar jela ki baron ni ki dukan la ni ki khai pateng hang ni tang namar bagi dai ki perlok ki bangi itu itau bangin compromise no bat ki bangin ino bangin nom khanra su la ni ngin nom khang su ke dukan joki ngin nom la ban priang ke bukum kata kapa omdon hiru manu ru bala ban yada yaki hakani ka jaka tenre ngasu kentu pat namar ba ngiyui ba po kahima kidang yo ya ka isi ba thamai jong kahima ngasuken tu kalong ba nakaliang jong ka administration jong kahima kidai ban simkhia namar ngilap ba kidon kiwei ki jaj benreu hawat kidai ki riulum tang ba kim dei pat ki khun ki hajar jong kahima lani ki khun ki hajar jong ka ri ba ki jaj benreu khasi ki jong kidon ki bakam mela dia kom kita ki headman lani kita ki rang ba sunong lani ki sordar sunong katkom ka ak rule jong ka himalang rin dalilairu kiwei ki jat benreu kimla ban yesim benta ha kakam watang banjit nayak kren ke jinglong rang ba sunong watang banjit rang ba sunong ru kimla ban yesim benta te kumnungin kimi lenti ba kin la ban sim benta ban long rang ba sunong lelai
dia kata kadai ka bangi kwa ban phak ka kubur ka kerwo syaka administration jong ka hima baki dei ban sim khia ba dei bakani namar ngilap kani ka wei ka dukan jong kani ka garo ka bakam mele dia bakadei ka try dukan tambang tip sai bakam dei te tip sai bakal benemi hang ni ba ini ki wei ki jaj belu kim dei ban sim kabu tang namar baki dei ki rulum ru ngim kwa ba ki wei kin yo ban sim kabu da ka baki long rang ba snong bakin INUC pathar ha ka di kapo ka hima ka jongi nalor baka akarul jong ka hima kamsa nalor baki kam rang ba snong yela dia te ngasau ban ong ba kadai ka kamram jong ka administration jong ka hima hawat ngimpat non ban kentho ai namar kadang wan ha ka isi ka bathamai henrei nisu kwa ban kerpat kalong ba sangpha ban budin namar ngilap ya ki bakom kita katkom ka jingtip ka jongi kalong kini ki wei jaj benriu ki mla ban long rang ba sinong hang ne mudur ma pi katkom ka akarul jong ka hima watang namar ba umdei ka kemi khasi lani upa khasi wala dai makna upa lani ka kemi la dai ki khun sipia ngila ban ong ba hang ne kamut ba kalok dei khasi ulok dei barjela kimla bani sim mentah ka jit rang ba snong balong rang ba snong lina ya keren dikani ka jing yo jongki ban kam mela dia ban long rang ba snong hakini ki jaka ka dei ka balong illegal tinga try ka dei ka jing sim kabu ka jongki ngam try ban kalian jong ka hima ki sha lani ki ailat ten rei ngam tip yo ki don ki niki acting sim ki ba lek lani ki ba deb ki ba sim kabu ya kan ni ten rei hisau ban ong bat hisau ban kentu ka long ba dalai ru nginam sha ya ki wei ki jaj ban riu ban ong ban sim menta ha ka sensar ka khadar trairi ki jongi namar ka dor bar snong ka dei ka sensar khadar trairi ki jongi te kan ni ka jing dor rang ba snong da ki wei ki jaj ban riu hang ne po ka yo bos ora hang ne po ka hima ka jongi ka dei ka bala long bian hadu kata ka dei ka ba niskwa ban nalor kata ulo kenno ru bola lap yak jingle binami da kawai kalong kme ka bodai na kawai pat ka jat benrio da ka bakam try ka dukan jong bar jala ha ka bola bu ka jing maham baka seng kan sa syem yak sen jam ki bodai ban syem nakaliang jungi kasang samla habaya dei bat kani ka benemi system syan ne ngi ui bat ngi witness da lagi jong ki khmat ha kani kasni nakaliang jongi ngin trei inam song thai ngin wat kilat kilenti katkom ka lenti jong ka an ka baning kong ka bangin approach sa ka administration jong ka hima ko mga batay mene ba ngi don kam ya kecing trilang ka hima nang ta bat ngi kaseng samla bat ngi don kam ru ban penslur ya ki khun khasi khun khara ki ba tri kam ba tri jam hak ne po ka dong ka than ne po ka ire ka jaka nasau ban ong ba ka don kam ngi bangin ya teli prakasi bat ngin don lau jong ka eksekutif dorbar hapok kani ka snong hapok ka jaka khanang ba ngin yo ban tek lakam ya kani ka jing sim kabu jong ki wei ki jat beriu la ni jong ki wei ki barjela ti lada komentan katu ka try dukan ka bakam la dia tang ba ka de garo ban u ta urang ba snong ba INUC ya karu ban bu ka ta dukan de garo ka ba long bian hapok ka karul jong ki himalang ren lada dei ba don rang ba snong lani ki nok sensar snong da ki try muluk himut ba ki try muluk kin sha se mo ba ki wei ki jat ben riu kin su le mau pot ya kari ke jongi dan le ru kanum la ban long ta te ita hi dei benta iba ngakwa ban ong bat habaya de kata ka jing ong jong pi habaya de ka benemi system hi kadon ka ak nadu ka state government hadu ka council kadon ni la ka jong ka ak rules na kaliang jongi ngin sa study bin pabin namar ba kum kita ki beriu ki bala syai bala nang lastan nginem le lan nginem sim ya ka anya ka keti te henrei ngin sa yat kat kum ka legal procedure hi ka ba pahatam bat ka pakatam bangin wanra ya ka solution bat habaya dei betu jingkhang dukan ka jongi yo sotu bakla ki pat ba yo ong ba ka kenhun jong ba PS ka seng samlai himalang rin kilek riu klau kilek khang dukan ngilawan si benai mensua ban warning yaki ba apply no ke trading license bala da phimdon ke trading license nai pat pli kidukan ten rei ngi yo kubor ba hadu menin ru bun kidukan pli rei kidang khang tang mentahi bangiwan mangi ten rei gitu kidukan ki ba umdon hi ke trading license ke dei bet ka kamram jongi bangin ong yaki ban phak khang bangin khang jubor mangi rei ngi ong yaki khang rei ngi sotonat pat bam nakaliang jong kiru kidon ke jing trilang bat ki burum ya ke jing hukum ke jongi ba ngi phak khang
tang ba yo so thu bakla ka jingwan jongi kamdon kanu ka criminal intention ban ong bangi threat yu briu la ne ka briu ban ong phakhang jubor kudukan em ni ong bai phimdon ne ka trading license kat kom ka ak rules of council ka ba section kata ka ba artikel ka ba kata kala dep kerjai ba baru ki non tribal ki baron ya ki business support ka tribal areas ki dai bantuan ya ka trading license te bakim don kamut ka long illegal ba haba kalong illegal kam dai tang ka kamram jong ki police kam dai tang ka kamram jong ki enforcement kam dai tang kamram jong ka council ban pediem ya ka riber ke jaj ben ban wanra ya ka jing singan ya ka imlang ka salang ya ka ri ke jongi ka dai kamram jongi man wei pe wei no sonong kham tam e yangi ki badon hakani ka satri jong ka sang sama Habatin, pej bahagi ki shop plus F. Ka plus F? Hakabam bangi bam duna ki eki batte ye kamet. Namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus F haka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bada ka bathau bha kam khta ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba madon ka shop plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya